Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kashnong Sakwang, Kabadon ha Southwest Khasi Hills District, Kalapin Pawi Kajing Sokhia Kabajur, Halor Kajing Ken Do Thala, but Kular Kai Kasorkar Bante Stadium Hagani Kashnong, Nagabinta Ben Pinsa Nam Yo Klor Nong Mare Bakansai Kajala, U Benning Star Linkoi. Kani kadai kajing kular kasorkar kabarim, hapo kajing elam u Dr. Mukul Sangma, kumu menteri rangba, uba ruwal lingdo, kumu sembut menteri rangba, badba bindo emlanong, kumu menteri ketenat yelekai, nagabenta ban pensa nam ya utayu samla jong kashnong, haga por ba ulasha jit ban mikman yakari India, haga jing yelekai marathon jong Commonwealth Games, Arajashpo, haga nongba Delhi. Henry kan ikam shimla ulong nakadaw ka jingya pia jingbo jong Dr. Mukul berubat rowel wala pinya sono syaka NPP. Nakaliang kasnong kalakerpat ikani ka sarkar pamenta banyarap ban penpetlem nakabenta kani kamadan bakalakin tu yoba Renington Lingdo MLE kathan buunbut din lem yakani kakam kanang bakan ulong. Hangning ini keren nakamta kani ka madan football kabang ini tu ka history ka kaban jia nakamta kajing kular jong ka sorkar nakam ta jongi kum ka shnong hibro kowe hanadu kasnam arjar sipo u chief minister jongi I Dr. Mukul Sangma ila declare nakam ta u Benning Star bawan rai kajing job nakam ta kari kam ta me ka jag bendu ko jongi jadi nak tu kopor ba ula kular ingi ha kopor badwangan wan pli ya ka district hangne po Southwest Kasil ba ngan ai present nam tau bening bangan ngan bu ka studium hang ni hapo sinang jongi dan kali yang jongi ka sinang ngila dap da kijing kemen ngila pa sinai ke DPR ngila dep let na dong sedong bat ngila dep submit ru syaka government ba ngisgo ba ha to ko por ngo ba kala long ba imat ba satang ci por arpor ngili ino ke studium handai hadu mentah arah hajar arpo kampat pe function nasional tingim tip na kay kadaw lane ke jing ken benyangi kum ki nong sakwang lane ke jing bom perkat na kam ta jongi ngatrai laban ong no kum ke area mokrwat hang ne baki ju ken benyangi ki nong siliang laban ong isukular kai supan thame kai na kaliang ke jongi kum ka snong kamtam ki nong kitkam nganga dei urang ba snong bodei na kan ka snong ke jongi ngasukwa ban karpat ba nakaliang jong kani ka sarkar ka bamenta kanirap ban penpetlem nakamenta kani ka madan ka bakilukular kani ka sarkar ka balalejno bat menta bang iyo iru hangde ba I baranik ilong iwe na ki MLA bodon buram ka jongi nakani ka dong kathan ka jongi ngikerpat ban nakaliang jong u sobha ban buddin ya ka ba kani ka sarkar hapo kajing yalam u Dr. Mukul mensua kilakular nakamta jongi hendrei lengba kajing trei sitom lase nakaliang jong ibaranik bolong u lokal MLA jongi u MDC u badon hakaneka bolong nong mikmat jong keneka mokorwat constituency ba pej ya ka baha kamit jong ka dong ka than ka jongi ki pajba jong ka constituency bakin ya problem ban penpej nang bakan ka studium ka bakilakulan mensua kanda urlong no bat bangin yo I leset hakin ke senem ar hajar arpo lese lala ban wan bu yu mau nong rim da ka jing la ke jongki ban kit kli na ka menta ka bah ka miet jong ke ka dong ka than ka jongi ban cukular kai kumba kular kini ki weipat ki balalek chakmat lawan pejru da u chief engineer jong ka sport haka to ko por lawan pej hang ne bat haka to ko por ba idang long chief minister u Dr. Mukul Sangma ilong deputy chief minister iba rowel nang ta ilong minister jong ka sport hakato ko por iba bindo iladap kular ya ka ba hangne hapo sinong sakwang enbu ka studium kanang ban pensa nam nakam tau bening henrei pause hakajing ya perno ngatrai nakaliang jong kinong sensar kata I chief minister but I deputy chief minister ba rowel I MLA na kan ka dong ka than ga jongi ngatarai ba kadai hakata ka daw ka ba penlong yangi bahadu mentang im I se so su ya kata ka jing ya keren ke jongki kalong tik kumba ni kmi lenti hendrei ni khapa do blakan
te kapan solusi yang i kum kinong song sinong kabangila da kermen hadu kata-kata balang ba jong ka jing trei sitom ko jong ubening bangin yo ru ya kene ke studium ban pendon kam om dei tang kasinong ko jongi handai ka deiru na ka banta ka dong ka than ko jongi jong ka mo korwat bro kuwe